The Exorcism of Emily Rose. Ha ka basdang jong kene ka film. La peni yang ni ya ka wei ka khna kan thai ka balayap ka bakerteng ka Emily Rose. Ki briu kidang ya kren sephang ka jingyap ka jongka. Wei unong hikai jongka uong. Ba ka jingyap jongka Emily Rose kam day ka natural death. Uong ba wei u father jong ka wei ka balang Catholic. Ula shu thau ktien ba kala sha poses hakik sui. Nakata ka daw ulale exorcism yaka knang ba kita kiksui kin mi no naka. Handrai ka jing shisha kalong badai unehi u father ubala penyap yaka. Menta kani ka khubor kala sapriang hak keleng saudong jong kani kandong ba. Bat nak benta ban yale yaka kis jong u father la hire yaka wai ka plidar kanthai ka bakerteng ka Erina. Ka Erina kam kwa ban shim yaka ni ka kis. Handrai la offer yaka balada ka job yaka ni ka kis. Ansa promote yaka kum ka senior advocate. Nakata ka daw kala manjur ban shim yaka ni ka kis. Menta ka Erina kala lek kentu ya u father hapo jail. U father uong ya ka Erina ngan yathu lut ya ka jing shisha ya ka aka ka balajia ya ka Emily Rose. Menta ka Erina kala lek shaka kemi jong ka Emily. Ka kemi jong ka Emily ka yathu ba ka Emily ka long ka khna ka batip sngi bat ka bastat bha ha ka jing puleru. Ha ka wei ka sngi kala yo scholarship bat kala lek pule no shasor. Bat nadu kata ka sngi hi la sedang banwan kini ki jing haka jing im jong ka Emily. Menta baro kila yawan hang ni hapo kot. Une u lawyer ubaya le nakaliang jong unong hikai. Ula kren shibun jat ki kentien ki balong persya ya u father. Bat uong ka Emily Rose kala yap nakadaw balale exorcism u father halor jong ka. Ula ong ru bala ban phak sumar haki doctors ya kanu ka jat jing pang. Handrai u father u pentap no ya ka jing sumar ki doctors bat ulale exorcism ya ka. Lada day ba u father umle le se ka Emily kadang im hadu menta hapdeng jongi. La don ka wai ka long kami hangta ka balawan kum ka witness. Kani ka long kami ka yathu bah ka por ba ka Emily ka lek pule no shasor bat ka sa ha ka wai ka hostel. Wai uksoj ula attack yaka. Bat ha ka wai ka sngi ka Emily ka la kandit thia ha ka por lai be James step. Bat ka yoi ba ki jingkhang ha ka kamra ka jongka ki pli bat ki khang hi dalade. Bat ka baje jongka ru kala sange no. Hadian kata ka sngo kumba don baksi yaka. Bat ka sngo kumba ka met jongka kala syakte syakum hanure hano. Nadu kata hi kapor ka Emily Rose kala sedang bat shitong. Kala yathu yaka kemi bat yakani ka breu syapang kani. Handrai une u doktor pat uong baha kata kapor udang sumar yaka Emily. Bat ushem bakade ka hallucination ka jongka. Kata kemud kita ki jingjia baro ki balajia ha ka jing im jongka ki de ki baka sumudur hi maka. U father ula le ya ka babakala u persange no ya ka jing sumar ya ka Emily. U father ulong responsible ya ka jing yap ka jongka. Ka lawyer Erina kala yang bat ka ong. Ka ei pat kata ka jing su ka jing tha ka bakala yo mat ha ka met ka jongka. Bat bale ba phi klem sumar ya ka hadu bakanda koj bha. Ka Emily kam de ka biet ne ka badon jing duna ha ka bor perkha la don shisha ki kanja bor ksoj ki bala le don bor ya ka met ka jongka ki pulit ki la thap ya u father ha po jail ka Erina kala le ya kendu biang ya u hangta u father u ong ya ka phiru phi hab ban long hosiar bha hangni ngitim ba kita ki ksoj ki don ha po hostel hi ha ka por balawan ra ya ka Emily sha po hospital kala yo ik soj ha sun beneng bat kala yo iru ya ka dur kan sha ha ka dur jong ki wei bat ki preu. Uparlok jong ka Emily uyathu bahadian kene ka jingjia ka Emily kala sedang ban shitom jur. Uparlok jong ka uyathu ru ba ka Emily ka ju len yar pat ka ju yam man la ka por. Ha ka wai kasngi kat ba kadang yam artan kala ong ya uta uparlok. Sngoba wat om I no ya ngamarwe lano ru. Nakata ka daw ngam ju I no ya kamarwe. Bat ngan yathu lut ya ki jing shisha baro ki balajia ha ka Emily Rose. Ha ka por lai beji men step. Ka Erina kala sedang ban sngo kumju kum ka Emily hi ki baje haying jongka kila sange lut bat ki jingkhang ru kila plihi dalade hangne hapo jail pat ngi yoi ba u father ru ula yo iksoi handrai u father ula duai bat ta oksoi ula petno ka Erina kala long disturb ha kata kamiet pat kamsham la yo thia ha ha ka step ka babut ngi yoi ba ka poi slam wat hapo kod ru haba u father ula yo I ya ka Erina ula sngo thu bat u ong ya ka ngala ong em yapi ba pi dei ban long husiar bha menta lele pi hab ban khamlong husiar shushu namar ba kin sa persyang ban attack yapi ka Erina kadang yasaj na ka banta jong doktor
Henry uta uway pat u lawyer nakaliang persya ulawan yalam saya uway pat u doktor hangta. Une u doktor ru uong baka Emily Rose kalong mentally ill. Kita ki jingjia barok ki baka yatu kidai ki baka sumudur sudah. Pat kalalong psycho menta. Henry ke Erina kala kini iktin no pat koong. Ngatip baka Emily kamdei ke psycho. Pat kita ki jingjia barok kimdei ki jing mudur ki congka. Namar ba kat nang mi ki sngi bat ki por. Kalak nang ring swai. Bat ladon shibun ki dak mong hakamet ke congka. Koong. U father lele u kwa ban yarap yaka daka ba say no ya kita kiksoj na po jongka. Hadien kata ngiyoi ba ukpa jongka Emily bar uta uparlok u jongka ru kilawan ban sakhi hapo kod. Uni uparlok jongka ulaong. Lada day shisha baka Emily kadon kanu kacing system. Ngila day ban yoi ya kajing kelah hakakoj kakia ka jongka. Namar ba kajudi berobor ya kitawai kibala prescribe da u doktor. Henry hakajaka bakan jam kalak nang shitom susu kat nang mi kisni. Nakata kadaw ngaru ngatip baka Emily kamdan kanu kacing duna hakabor perkat. Henry la de shisha baka la syak poses hakik soy kikrei. Kabam kadiru kamjubam ti kenasyu bat kala syutieng bej. Uni uparlok uyatu bahaka wei kamien. Haba ula kendit tia uyoi baka Emily katia da perdet hamadan bat kapej sa eu. Bat kikmat jongkaru kila kelayong. Lapen iru yang ni hang ni baka para jongka Emily kala letpej yaka hakawai kamien. Bat kalap yaka Emily hapok kitchen bakadang bam yakin yang kalau. Bat haba kala yui yaka ni kapara kala hala bat kala klong daki tersim yaka kendro. Hakata kapor u father ru ulawan poi hangta. Ka Emily kala kren yaki ketien kibas ngoken sya kaba omla ban tu. Haka sngi kaba bud lapen i yangi yaka sin hapok kul. Ka Erina kala pakwan yaka wai ka doktor kentei hangta. Kani ke doktor kadai ke bapule ya ka science jong ka supernatural power. Ka ong baka Emily kamdan kanu ka jingpang. Ka exorcism kadai ka jing persang ka babhatam na ka benta ka jongka. Henry ki doctors kila ai ya ka rai baka lalong psycho. Kani kala kata jur ya ki jingmut jing perkhat ki jongka. Na kata kadaw wat habalale exorcism ru ngim yo i bakan don ka jing mentoy. Ka Erina kala let sha uway u doctor ubala yatu ya ka baha kapor bale exorcism mauru uju ya don lang hangta uong ru ba ula check shwa ya ka Emily la kaya hab na em ban shale exorcism but day hadien kata kisanut ban le ya ka exorcism ka Erina ka perkhat lada day bangatip lupa ya kini ki baro u father unjin dala light na ka jingsha kan no haba une u doktor ru ula ya don lang hakata kapor but ula yo i dala ki jong ki kmat ya ka ka ba father ule te kumno pat la shu kenot tang ya father marway. Ha ka jingdom ka Erina kala let ya kendu ya father bat ka ong yu. Bale pi klem ya tu lupa ya nga syapang kane. U father u ong ba u doktor u lakhang yu ban ya tu yano ru syapang kane. Henry menta haba u doktor u yoi ba u father u syak keno halor ka jingyap jong ka Emily. Dala dehi u lawan mi syakman ban ya tu ya ka jing shisha. Une u doktor u ya tu ru balak don hadu nreu ngur kiksuj kiba kontrol ya ka jing im jong ka Emily. Uong hakapor bale exorcism ya ka ngiju pendon kam da ka tape recorder. Ngila yo ban record ya ka sur jong kita kiksuj. Hadien kata ula aino ya ka Erina ya kata ka tape recorder. Hakapor lai beje ngiyo i baka Erina kala yo sngow ya ka jing sawa ka bas sngow ma ba. Haba kala ki ban pe ka yo i penban bakata ka jing sawa kawan na kata ka tape recorder ka ba ai u doktor. Hangta kala sngow shngan jipang namarba kane ka datang ka tape recorder. Henry kala perkhat kansan ba manopat ba play ya kane ka recorder bat kala syap tieng hang ne. Menta hang ne hapok kod u father u yathu ba ka por lai beje ka jujia kumtahi ya uru. Hadien ka first exorcism jong ka Emily Rose kita kiksud kila persang ban penyap ya uru bat ujuk syap tieng ba. Henry umju du mensiem bat umju kan rantian. Hadien kata ke Erina kala pensngap ya kata ka tape recorder ya unong bishar bat kala ya thuru syapang uta u doktor u baju ya don lang bat u father hakapor bale exorcism bat menta uni u doktor ru un ai ya ka jing plah u father u ya thu ba hakapor bale exorcism ya ka Emily kaju penmi lai pho jaj ki sur ki paper bat ka pen mensau ru ya lade haman ba u father u kali ya ka kerteng jong kita kiksoj naka ka Emily ka shu ong bed 1 2 3 4 5 6 she sin lele kat badang le exorcism ka Emily kala like na ka jingte
bat kala kanthi na jingkhang yet shabar bat kala lech hap hapo sem kulai bat kala lenya Henry father ula sedang ban le biang ya ka exorcism ha kata ka por ki ksoj kila persyang ban khanglat ya father haba father ula pendai da cross ha ka met jong ka Emily bat ule exorcism artat ka Emily ka lenyar bat haba father u keli ya ka kerteng jong kita ki ksoj ka shuong be 1 2 3 4 5 6 Henry kala lenyar kansan bat kala ya thu ya ka kerteng jong kita ki Henry ngut ki ksoj ki baju keren da ki wei ki jat ketian kum ka ketian Arabic, Latin, German, bat ka ketian Greek. Hadian kata kaju lenyar sa da ki sausan kata. Habala yo sngo ya kani. Uta u lawyer u balong persya yo father ula ong. Man la u briu ne ka briu ki la pan keren arjat kisur. Kata kam long ka bapla. Bat lese kita ki jat ketian ki baka keren ki de ki baka laju pule. Uta u doktor u baju ya don lang bat u father hakapor bele exorcism. Syam lawan ban ajing pla hapokot. Nakata kadau ka Erina kala lech ying jong u ban tip ya kadau une u doktor u ong ngam kwa ban yadon benta hakane ka kes dan ka ka bakhanglat yanga bat ka bapensyap tiang yanga hadu kata hakata hi kapor u pech shadien jong ka Erina bat I kumba u yo I hangta kendit lawan tenra kawai ka kali ya u bat ula yap no hasyan hangne ka Erina kala sngosi ha namarba kam sngodon jingkermen shu pancok ya kane ka kes hadian kata lapen I yangi ba u father ula butnam hakaleng saudong jong kane ka cella bat la mi ruki khubor shapang jong u hakikot khubor menta u father ula ai ka wei ka shithi ya ka Erina kane ka dei ka shithi ka bala tho da ka Emily kala tho ba hadian kattu katne kanta bala deble exorcism haba kala kendit benriu no kala yo sngo ya ka jing sawa haba kala budien ya kata kacing sawa kala yo I penban ya ka wei pat ka khna ka balong thik kum makahi kala keli ya kata ka khna balei baka wanjia hanga kumni kata ka khna pat ka ong ngala ban smuthu ya ki jing jencar ki jongphi ali wan bud no ya nga baro ki jing jencar ki jongphi kin saja lut handrei lada phisa hangni ki tu ki ksoj kin sapan kthang bha ya ka jing im ka jongphi Henry ka Emily ka shongsa hangne hi bat ka yakun persya bat kita kiksoj hadu bakala hab ban yap baple u father u ong baka Emily kala khendu yala ka jong ka jingim bat kala yaisha eki jingpang tang ban pen I ya ka perthei Henry uta u wei u lawyer hadu mentaru udang keren persya baik ya u father ka Erina kala yeng bat ka ong phila ban long artatin ba u father ula penyap na em ya ka Emily Henry phimla pat ban pentikna ba u father u yarap na em ya ka Emily u father ula persyang kat bala ban yarap ya ka pat phimla ban kentaj ya ka ni ka jing shisha hadian kata ka kod kala shim ya karai ba u father udai ban syak pen sitom ha ka ain Henry hangne ngitip no hi ba kata ka jing pen sitom ya u father ka dei ba ula syak set patok hakini ki khendiat sngi kat badang yat ka ni ka kes hapo kod bat menta u father ula long u balai lut lala ban pen shisha ba u father syam la penyap ya ka Emily menta la terwa ya ka Erina ba kan long no kum ka senior lawyer Henry ka Erina kamtre kala le research ya ki data ki badang sa bat kala submit no shaki bahalor bat la shna ya kani ka film halor kani ka khan basically kani ka de ka true story bat ka Emily kala sha le don bor shisha hakita ki Henry ngut ki ksot kala yakun bat ki hadu bakala hab ban yap sendan u father ru hadu kan no sin shu ulale exorcism de ka Emily Rose Henry kita ki ksot ki long ki baklan por hadu kata bakim syam la ailat yano ru ban pelaj im ya ka Emily Rose bat kumta kani ka film ru kala kunno angni thanks for watching ngin saya syam biang hakawai pat ke video ka batamai take care goodbye kublai shibun